kabah ngia kendu ya director jong Kanigrims kalong ba di Kanigrims kadon ka store and purchase section lani ka department hakaba nakasngi kile ki thiet jing thiet na kibri nabar jong ka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair mereka belengok kalong ba hakisnam ki belalet Kanigrims ka syatbu yewi kendon ka boong bayong nu non tribal kanunu company nunu non tribal entity habo don kam banle ya kanu ka service un ay kanu ka kata ka kamla ni ka kontrak bo day bantre hang ni po Kanigrims uhap bandon ya ka trading license ne ka balengo kalong bah kini kisngi ki bomenta ni pet ya ka website jong Kanigrims ngilap lembah ka ki tender ki Kanigrims ka float la ne ka ay si gibrio ngimyo issue ya ka kendon ka boong baday bandon ya ka trading license na po KHDC i kumba Kanigrims kalaklet ba kadon hae kaklet ba ki an jong ka district council ki trikam hang niya po Kanigrims namar kumba kalong hi Kanigrims kadon ha kajaka jong ka kredit ka banrio jong ka ritisan cha jong ka India ka umut ba kadon ha ki tribal areas ngidon ya ka Hills Autonomous District Council ngidon ya ka an ka trading by non tribals regulation nakaliang jong kaseng ilakren nakabasya yaw director jong Kanigrims manong ba kinu ki service kinu ki kam ki Kanigrims kadon kam dam nakibrio ki manabar kam tam ki brio ki ki non tribal day ban insist ba ki day ban don ya ka trading license na po KHDC then nakaliang jong director kajing don lang ru deputy director administration ila pentip yangi ba makiru kin sapas ya ko order kababaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kibaya kanu ka service hang niya po Kanigrims kamtam kibade ki non tribal entity ki hap bandon ya ka trading license ti nginbut din ya kani kam kung bakalong hi nakaliang ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po Kanigrims kita ki service ki contract kinu ki ba ka Kanigrims kali ba ki non tribal entity ya ka ba nakaliang ka Kanigrims kala ban jubab siya po KHDC tingi kmilinti ba ki KHDC ru kan but din ya kani namarba kani ka jingle banwan di kibri ki manabar kamtam lembah kani ka online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru kidu no namar ba kini kibri ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ka trading license kum baka day banyo na po district council ngi soban kentu ya ngilada ban yakren nak basya yu director jong Kanigrims ya ba mauru ulada banong ba nang ni syakmat makiru kin pentikna babaro kini non tribal entity ki balik business lani ki buy service ya ka Kanigrims ki de bandon ya ka trading license bat ngi kentu ya KHDC ru baka de ban but din ndai tanga po Kanigrims ni ka de ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang niya po shilong na syanuru ki de ban insist bakini company ki bawan nabar kamtam ki bakamay lakalong online lakalong kumnu ru ki ben insist bandon ya ka trading license kita ki dikisan teli kiman ya ka ba nakaliang jong kaseng nila yo ban yakren ba director jong Kanigrims mentasi